Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Khasi Student Union Southwest Khasi Hills District haka ka khandai truk nai lur arajar arpusan Klasei Madan ikijing shisha halo ka jing tmu ajaka jing sim ki hima maharam syakatanat shipai BSF banshna ki unit headquarter haka shnong so Bodram Potmula President Geseng Usamla Forward Man Nongrem haka jing kram hilat patai kubor blakeno bakat kum ki jubab RTI lalap baus im ladap pha lupa ya ke shiti shiki Bosinsha district hakan ro truk juliu arajar arpusan banong baus im lembak ke dorbar hima kla pediang kani ke jing terwa jing shipai walada ya ke executive dorbar jong ke hima ondang lum hadin artayo hadin buladap ai ke shiti kata hakar pratruk juliu arajar arpusan Usamla Forward Man lakin thoru dak boong bakani ke jingle jong usim kapin I bu khen do thala ke executive dorbar jong ke hima berunyo babaro ki menteri shdong baki lingdo kumkin yang ko ngo berun penyai kerman yaki nakalang jong ka KSU Southwest Selshek haba de berkani ka jingtmu jong sem na taban ai jaka skispai po formula de nakalang jungi la persang banwat jingtep barngeleyo ru ki jingtep lembaga Right to Information Act dan ka application RTI bangi labo first jong sem de hello ta norem mata singi lo mana kalang jungi kum sang gikwa ban pansai panpa abade bat kini ki aka kini ki jingom jiman abade bat kata ka jing pu jung sem na ta pan ai jaka ki spai te katkum ka jinglap jungi ka RTI ka long ba hot ngi I shani stai ban kalang jung sem bat katu kani no kasan jungu ki persang ban yalam bakla da ka ba om ba ngim padon kono no jingmot lan ngim padon kono karai ten rei katkum ka jinglap jungi na ka RTI ka long ba na kalang jung sem omde tang ba u la ai haki spai lan utmu ban ai spai lo pha jeng tho ban ai jaka spai rai ngi I ba usim la ya lajro ya ka executive dorbar ngilap nong jong kai mamaram baleng yang gumta kalong ba namar ba katkum ka RTI ka bangilayo kalong ba na kalang jung sem ha kan riu tarik jung bunai jun arjar apsan ula de pha lupa ya ka sti Sya additional deputy commissioner bat syaki sipai ban ong ba nakaleng jong ban nakaleng jong ka dorbar hima ba kila pedang ya kata ka jong terwa jong sipai na tawan bu ya kata ka unit headquarter hangtei hapo so po dram la ne po formula ten re kabalango pot kalong ba hakan tu tarik kula ai tang sti re kampadon kono dorbar re katkum ka RCI pengilap ba ya ka istu dorbar pan apenlong hak arpra tarik jong benai jun ada apsan kamot ba nakalang jun USM ula sadlain lupa lane ula kenyot ngilong wati itu ki istu dorbar wati itu ki member jong istu dorbar jong ka himaru namar ba haswa ba unlum ya kata ka istu dorbar ka arpratri jong bana I bandreu jong arjar sang ula deb leterwa lupa mau haka karteng jong ka dorbar hima lane ka istu dorbar hima krem dapat dalum ba ban ong ba la aino syaki spai kata ka de ka wei gamat ka bangi lalap ngi I ba kumbalong mentah usim maharam nalor ba utmu ban didu lane ya kata ka jaka hapo formula ya ka bajing sya ka dei nam ta ki nongrap ka dei nam ta ki pat khasi ki kun gajar na maram ba kin penokam hade nabut kum ki jaka rep lane kum ki jaka shong jasa nalor bole entah ngi iru ba ule donbor lane ula shkinyut u kenrukai lane samla buram hajing sya ka kamram u ka dei balong bum khot sya ka istu dorbar ma hari lanang rai lupa marwai haden pat us penlong ya ki istu dorbar tang kum kinyang kongo te kani ka pani ba kadon ka jingle donbor jong sim maram ha bade bat kani ka banta te hoj ngi I lalap iru ba hakikot jing tho ba nakalang sim haram bangi pan jing pansai lane bangi ukran sini stai udan ulong kalanya ha bade kani isu
haka jing sha na kaleng jungi le shodawa ban ong ye u ba laweng no ya kata ka isu ya kata ka jing mu ban ai jaka spai hapo formula haji sangi sudawa tang ya kata harena kaleng usdang ban kalain da kumni do kuntai bat unyat u sakwe kwe bor unyat sakwe kwe hikoro ya ka khandau ko ba kadai ka khandau rai haji sa ude nong pai ka khandau rai rai ka bule kalong ka jing kalan ju ko bat kalong ba haja ka ba un lome ko bar hima ban simrai bala weng no kani mu ukanyat pan ban ka jikir kli saki wai ko ki kor ha ka ba jing sha kita ki kor kim dot bor ai rai de bode long nong pai ya ka ta ka khandau rai ke badang po formula de na kalang jungi peran jor mang i bo no kalang jono ule don bor bat tak kata handrai u long mungkin snap wade kita ki step member hapo no bar maram ru namar ko ong mene nadu ndo trek jumdai jon de ayo pa kasi ban priang ya ka dobar ya ka step dobar pat ulum hadin arterial la te yo kata hak apra trek jumdai jon ajar absan te sakawai pat kalong bangi i baus upersang bandalam bakla da ka ba ong ba kani kajing IC pai kadai na kamta ka security lane kadai na kamta kajing songsuk jong sengan hagi tan kapur arti ai kebangi lawan kadkum kiji pensai kebangi layo ala bakarti ai la kadau sai ba kini kisi pai haji sha hoit ki don lai teli ki jaka hare kini kisi pai pat kila sule jengok te formula pat kim kwa ban ya kita ki we jaka ki badan ha baran lan yana ne ha fanseng hare ki kwa ba te kata ko formula te kawai ke bangi kwa ban ba kum ki pai ba kum kun ki ajar ba kum kasang hi ngi sutu sai kalong ba kini ki sipai ki pamut wan bu ya ko ini thai quarter hapo formula kim dai na kam ta ban song satu nong ta ban dia dai putsam hare ka jitmu ka juki hi kalong ba kin penlong ya katu ka jaka kum ka kata ka jaka song snong lane ka residential area kum ba kalong ha kiwai ki jaka lane hasilong ba de we jaka kata ka de ka jingtmu ka bangi alap namar ba kitmu kumno namar bangi sothu hi bat kum kan alap kalong ba kim don ki jingtmu ban bu ya ta ki yang mana ki hostel ki jaka song snong lane ki khut na kam ta ki khun ki ti jong ta ki sipai hi te kani ka pani ba kata ka jengkran ba ong ba ka jita ka jengkran ka jeng persang yalam bakla jeng sem ban ong ba kadai nam ta ban yadai kaput kamlong ka basya namar ba kumbong mene lara ki yadai kaput balai ki melek kita ki border line ki bala terwa nak len jima balai pat ki kantaj ban le jurip kata rai ki stick ba ka formula ka ba jenga ka ba hajing sha ka kampaji na border line bar kadai ka jaka ka ba haji sha ki khun hajar bat ki jong kai ma maram nani ki pardo pasnam ki dangla ban penukam gum ke ko syong jakasa lani kum kata ka jaka ba kendar pendriang te kani kapen i ba kadon ga ai salandat ka jing tmuhi ban ong ba ka jing ong ban ban ong ban da put sam kam dai ba sha kam dai ga sha bat ku ba kum kasang hi ngi so thu ba kalong ka ai ka bom la priang namar ba kum ong mene kalong ba ka tu ga jaka ka de ka off duty namta ka de ka jaka ba off duty namta ki spy om ka jaka ka ba ki kindon ka ta ka on duty ya ka ba kin pengor ya tau putusan de ka tu ka unit ka ta ngi stu i ba ladang isya ka tu ga jaka ba ki spy pun kam kalong ba ka ban kong hi kalong ko mangli ba ngim somle i ya ki spy badon slong ba ki we jaka jung ko khasi ba ki le nam ta ka jing bha jong ki no song dong le ni por snam rai ka e bang i pot kalong ba ki slong pen ban ki no pen thot ya ka yang ji pa ba ki long pen ban ki no skut ki jaka jing ki no pa ba ba alor kata ka no rem ni ba na kaleng jung i kum kasang ni sngo ba kani ka jing thun bu ni ta kata pot mula kalong ka e ka badal le hiro ni nam la ban priang te habai akaran ne kayo kami jam naglayang jong usm bangi ni wara expai golong kawai golong ban ai kam ai jam iksamla te kajing kli ba kasang gabu golong ba namar ba kumbang ilalap umdai ba ong bangi syukran start re kumbang ilalap hi golong ba haupet kat nungut ki kasi ki bayo te kam cleaner ka kam khut plau ka kam thung sentiu ne kum ta tar hagi jika spai le se nyar ba pinlap lada pilek tang ki ko makhat apos ki we bakli apos badon hapo sablo sel sekru
le se phenoma ban lap ba kindon kita ki pondok posnam kita ki khun ki hajar ki ma ba per ba kin trai itu zakat te kani ka de kai ka balong ka jing lam bakla bat kai ka ba ngi so thu I kalong ba hoi aga jing sha na kaleng jungi mensua ngila pansngau hiru la kalong si bor sarkar ki bor district la nei sha ki sus imru ba de banbu ya ka deban ai jaka na ta ban snai ka civil solution ka office civil solution re ka ba sosi kalong ba samla na kaleng us im ma maram da ka ba kando kalai ki bor ki wi kur ba ong ba hakim ai maki han re ka sha kam dei kum ta mau dei unong paniai jong ke kendau raj unong pej unong iu umla ban ai nomor kai ka dau umla ban ai nomor ba balai la da snai ki office sarkar ko mod ba ki ka sarkar ka sim ai rengkat bat ka soskular ban ong bat ai kam ai jam kon ga jar maharam kata ka de ga banta bat ndon kata ka jing ai pisa le ka jing su pisa la dangi ai shagi upe sarkar re ya ki spy pat ni te bhi ba ka defend forces mot ka budget defend forces mot ka de ka budget ka ba he tam hakari india jungi bat so thu I ba hang ni ka don kapisa ka bahe ba bat le se katahi ka ba penlamuir lene ka ba penlong yang ki nong sensar ki jungi ki nong pej nong perman ne khando ko syap bakin bit lene bakin klet no pat ya ka jinong kam ka ba jong ki kun ka jar ko maram de ka jinong kam jong ki pai ba no song snong jong ka dong ka thai ni ko